Iroi trai, se sin pat ngai kublei pi baru ha kerteng ka patiang tam ka jong uji su. Ti ke ka benta ka pangakwa benuan ra sya pi ka long kane ka benta ka ba pi sedang ban pet da ki kmat ki ba kin jaman sim. Te bat sedang ru ban ai ngu yo blei. Namar ha pet thu ba ha pi. Hang ni ha po ri khasi jongi. Kani ka ba ki ong ba kila yo e kani ka jingpang COVID-19 ha shu pet thu ba ha pi. Nganget pi ru pi thu hi ba om shamdan COVID-19 hani hapori khasi jongi namar ba kita ki ba yo shishai kani ka jingpang te ki don shisha hap teng ka jingjin jar wa tang ban ring man siem ru ki jinjar bala da ki yo le ki khlong bat ki bala kham temen kamut ki yap bet te henre hari khasi jongi te ha ka jing yo I ka jonga hi te wat ki tu ki bala yap ru ki la yap na ka we ka jingpang henre ki la ai nam ba te uni u COVID-19 te henre om shamdan kum kata namar ba haba ngilaya duai ba kani ka jingpang kanum wan hani hapori khasi jongi te hanrei kalawan da ka ba kila tes bat kila ong ba layo kata bat haba layo hang ni hapo shnong mau pat jongi te hisin yo hanaki ong ba layo ar khongut bat lanang kiuru te hanrei haba ngapet ikitu gibreu haba ngakeli gitu gibreu oh gitu gibreu ya klan ba kim dan jingpang kim dan jing hitam kila shwe shong ba hiang shwe bam jaman ta haba kila imi shabar o kila yasngai kila ya plung kila ya bah breu bah namar ba kila shwe shong ba hiang kila mi shwe shabar kila ya bam bah bat kim shem tan kan no kan nur ka jingpang ha met ka jong ki henre ha balak tas ya ki hana ki ong ba la yo ya tu COVID-19 te henre ha ba ngapet teng teng I samar ke pan ban te henre ke ka ba ngas ngau thu ka de ke ka ba ubleu yet bhai ka ri hasi ka jongi ublei uklam ayengi kum kata ka jingpang ka basniu ha kani ka ri hasi ka jongi bat om sham don hiru kita ki bala yo kata ka jingpang henre le se ka tes shane kambyang le se kibriu ki jur ka jing bayong khle lane ka jing shet te ki la shu ong la ko ong ba ki yo kata ka jingpang te henre kim don kum kata ka jingpang namar wat itu ikhlong I badang red ruhana badang saus ngi ki ong ba layo COVID-19 te henre khalan ba kham le le ki temen ru ong ba layo henre kham le le khlam dan jing pang khlam dan jing hitam te dei na mar kata kata kini baro khat ki de tang ki kam thame suda ki ba ngas ngot ho ba ya kani namar bale namar habang la kli ni gitu ki bre ki ba yo e kani ka jing pang ki ong ba ngim dan jing pang e ru em te kita ki bre ki ba patai da ka jing ngot ho ka jong ki da ka jing start ka jong ki kyong o ni jing pang te ubom pau ri jing pang ba puri hande ski ski yan sakta te la da ka de ban kta ta klem di da wai te la de ban kta kan hande klem di da wai bat kum no ki la yo khia te henre ha ka jing sngo tho ka jong ate kini ki breu ki dei be ki ba yong khle dan ki khishet henre kam byang ba ka tas ha ne hapo ri khasi jong ne ki don da ka we pat ka jing thmu ne ka ta ngam la ban batai te henre ke ka ba ni don kam ban da ngin sngo ngo yo blai ba om shem don kum kata ka jing pang hang ne hapo ri khasi jong henre ka dei le se ka dei tang ka jing tunju ru yang ki khon kristan namar kala dei hi ka jing tunju la da ya kren ne kata namar ba bleu it pelat yang yu tunju yang yi bangin pai kmat chu te udang pelat kini ki baru khait nama ba dang bon ki nong duai hang ne hapo ri hasi namar ngakan mau ha ko por ba u ha ko por jong ulot bat u Abraham haba u Abraham ulai sai ha kmat jong bleu ong dan tang shi phongot ru nam penjat te nganget palat shi phongot te dang bon ba hang ne hapo ri hasi jongi te na bantai kita ki nong duai nganget u dang pensange ikani ka jingpang ban wan ha kani ka ri hasi ka jongi te henre kini ki eki bajal se ka de tang ka jing tunju yangi ki khon kristan henre ka ta ka jingpang te la se kam byang ba ka tes ne kum no ne na mar la ka te shi sha ka ta ka jingpang ka ba shir khai ka ba dan da wai te kum no pat khlem ya di da wai ru kle khia habang kali to bi ya di da wai haba phila yo ikani ka jingpang ki khlem di da wai ru ki shu ya shong be ha yeng shu ya bam ja be shu ya thia be da lakut ala tas dan shu kata ka jingpang ru te kum ta te de na mar kata ka dau ba ni dan kaman singo yo ble jingi ulang ble ba ba shisha shem la dan manu ki ba pang han ka ri khasi ka jongi kat kum ka jing yo I ka jonga
kat kum ka jing ngau tho ka chunga shimla don kum kita ki ba yo e ka jing pang bat don ru uwei ubi ijin jar ban ring men sim hanrei la ong pat bala la yo e ka jing pang tang maring men sim ru la re bat jinjar bhara yo e ka ya ka jing pang te bat don da wai ru te hanrei klem da wai pat ki bri ru ki la yo khia namar kata ke e ka ba pidon kam ban le ka te ye phi phin sedang no ban ai ngu yo ble namar ba shimla dan jing pang hang ni ha por khasi jongi namar ba ble wi da kar pang ri khasi ke jongi kitu ki bla yo ru kitu ru ki dei kita ki ba ngam pediang re ba ki yo shi shai kata jing pang namar ngam yo idak ai ru em ngam i hitom hire mi long hire kuno ru shi phang la tes o la positive shi phang la tes o la negative kum da shi kum ta te ka ilong kam kai ba pe ikini ki ai bar khoi han rei ke ke bangi don kam ban le ka de be ngi tang bangi chu ai ngu yo ble ba ngi ne duai ba kini ki ai bar khoi kan kut no ba kan long be ka ba yai reti kum ki por ki bala le no ngi yo biang man ye poi biang sha yeng man ne le che ki jing shakri ba ngi yo biang jing seng lang man ye kan do lang ban ngin nom man that ban shakri utrai ondang ila yo pat ya takalat ba ngin shakri utrai ngi shakri da kan sim bro ba da don no bro te uble un yo pat kur khu ye pi te sedang no ban ai ngu utrai namar dan covid 19 hari khasi jongi te ya ro utrai